Hakanika Mas Bakhuid, Mataka Step, in Dwayne, Kapanta Gregory, Damien Uria, Wadap Kandru Snem, Sinkai Jungi, Nakapanta Kong Rio Linda Lungto, Klangba, in your no aging quite jinkia Bupura, Mata Jing Pang Cancer, Nakapanta, Sinkai Jong Ikong, Peacefully Kar Shandi, Namtai Kong Elin Shammer Tong, Nakapanta I Raymond Nong Siang, Ben Light Na Ki Campus New, Jing Di Kibas New, Nakapanta Lait-ïa, Ba In Light Na Jing Pang Jing Sitam, and Ek Karing You. But Nakapanta, you kit pok lang Tony, but King Kasem, Namakin Light Na Jing Pang Jing Sitam. Bar lai spa lai pukundai. Umbale kaske shawa, iyawan shameko kwa, iyawan isyang yame, umponi ujung kajing ha, shaduwa. Haga katanguk pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jung try jung yu Jesus Christ bad gajing e jung blay lem bad gajing selok jung men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Jajar halaga jung gadanut kagajing e mamarwe jung abad jung pi kohan men kopara penpau gajing sngu penpau gajing ro ai gajing kublay yaw blay try kan rat na gabenta Kane kapor kabawla ai happy. Kane gade gajing eight gajung blay yang abadapi. Kane gade gajing khot gajung u yang abadapi bangin wan kam jan shu. Kerpang bangin IT ilade lengba kane kamas ke Bakhuid. Kamas ke Bakhuid kabangi terwa man ke Sngi kapenkan mau yang IP gajing eight ke bakrau kabaw blay udan nagabenta jung abajung pi. Upan pau ya gajing eight ke bakrau kaba ukwa abanai yang abadapi. Den matakadaw mangiru kumchu ken habang itrwa ikane kamas ke Bakhuid ngede ban penpau kata gajing eight gajing yu kata gajing shania gajing yu lengba gajing duwai kabang ngede ban duwai da gajing shirham ba da gajing eight hau den matakadaw ha kane klamato ken ko hanmen ko para ngin pan mab no trai naga banta kilat kilet naga banta kitam kiduna ki banglale ha gajing em gajing e Sngi yala ke jong ki pop, kusla yala ke jong ke jing le bakla ke jingi, berkum juru da ke jing snguret ngen pai soblay, ngen pen map na ke banta kene baro, lengba ke jing duai ke jingi baro lang. Nga pla, hau blay badan bor baro, badapi ko hanmen ko para, bang lale pop shibun da ke jing perkat, da ke kten, da ke kam, da ke jing le klet, da ke jing le palat jonga, da ke jing le palat jonga, da gajing le palat bakraw e chunga namar kata akarpat ya kamaria Bakhuid kabaya sa gatay soti ya ka angel batkirukod badapi ko hanmen ko para banduay na gabanta chunga how try blay chungi ublay badan bor baro unis na yingi mandalama bigi pop chungi unyalamingi sha kajing em bom chukot amen. Try can rat ko blaze Sngi. Try can rat ko blaze Sngi. Kristuna ko Kristuna ko no enim jongi penim yangi. Try can rat ko blaze
to ngin ya duai ngin nang ya duai nang banta baro gejing tumu ki bang labo habangis dang ya kane kamas ke Bakhuid bat kum juro ha kane kasngi ngi duai kerpang na banta I happy married khadasau ba iroke kasngi kha gejing mata kasngi ladap khat prasnam ngi aingu yoblei na banta gejing na banta gejing ngej ka ba blei la ai bat kum juro ngi bu ya hakma jong blei ba blei try kan rat unang rui nang sumare na gejing kot gejing khia ka ba pura hakaleng kamet bat kaman sem bat kun juro ba inang he ha gejing tibru gejing tiblei jong blei jong ka balang bat jong kana ka perthei ko blei badan bor baro ba em chunam topen roy ya gejing ngej gejing kerman bat gejing jongi ba topen long yangi ban ya ka ba mela hukum knang ba ngilong ba bet ban yo ya ka ba mela kular daw try jung yu Jesus Christ ukon jung me ube imbat basan sha rengkat bat me ha ga jing long ka we jong men sem Bakhuid ublei junam la junam amen Kejing pula nak Stiu Paulus Bakhuid Pakistan Ephesus Piki kun tokongu ialah kikimi kikpa autrai namar kane kalong kabadai tu burom ialah ukpa barila kakimi jong pi kane kalong ko hukum banungkong kaba don artat kejing kular bapindup man bah bapindup imslam ha kapertai Piki kikpa wat pensrai ialah kikun sya kejing bitar nrai tu pensan perang ba yaki ha kejing hikai ba kejing kentu jong utrai pi ki merau to kongu yakito ki balong kenrat jong pi haperthei da kejing ting burom bat kejing kenyu ha kejing sida kadonut lakum ha ukris omdei tang hakaba don bayu I kumbale ki ba pensu bhabriu nrai kum ki syakri ukris da kabale ya kamon ublei nadu kadonut da kabasyakri da kamon subha lakum hautrai bat om hakibriu da kabatip bakano kano kababha kaba ubriu ule unsayok biang ya kaju na utrai ladai umrau ne ubalalud pi kikanrat tole hakaju karukam yaki batoken no kabarngam bersit da kabatip ba uta ubalong kenrat jongki bat jongpi udon habneng bat omdon kajingle siliang bat u kaktin utrai Sisongo yaulei Nakasam sispa sakusan nomor praspa nrukusal Right, antipon banikong dikat kendai kerte. Kanyai pendon buram yamin Kublai kusim jungam Ngan kerku kerteng jung ni Junam Bapa utrayu yai syasem Ya kijin tau baru Ubaye jubas ngaulem Ya ro you try I know you try jin tau jongu I know batu kerku Hile kilok jongu Kerku you try Ngan jai pendon buram yamin Kublai kusim jongan Ngan kerku kerteng jong mir Junom Kin jai pen benar
ban poi shau pa lai tang danga. Hallelujah. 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 Utrai udon rain kad bad pi. Ka jing pulena ka gospel Bakhuid kad kum u Lucas. Ka buram hame ko try. Hakata kapor u Jisu la leit lengba kinong ba bat kinong red. Udahi kai kad ba udang leit sa Jerusalem. Tela dan ubakli u. Kotrai hato kito kiban laj em kilong tang kendiat. Te ulong haki. Le shitom bandrung naga kerdop bakim. Namar bon kibreu ngaong hapi kin persang bandrung. Hanrei kin omla. Wei ba trying ula yeng bad ula kang ya kejing kang. Pin sasdang ban yeng shabar bad bantit ya kejing kang da kebaong. Ko try to please se yengi. Unjubab ya pi. Ngam itu ya pi wan na e. Nangta pin paiktin ngi layabam yadi bad pilahikai ya kalenti ba jongpi hanrei unong ngong hapi ngam itu ya pi wana e kino nanga ma pi baro kinong le kamsneu nangta pin sayam bad kriat ya la kibniat bad enda pilayo I ya wa Abraham u Isaac badu Jacob but ya kinong yatulupa paro ba hakahima oblei but pin sha be shabar kipat benreu kinwan namingi but sepngi nashatai but nashati but kin ya shong bam hakahima oblei but akmi kidon kibakhadu kibanlong kibanengkong but kidon kibanengkong kibanlong kibakhadu ka gospel try Jingero yame ko Chris. ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ baro mangi kibreu ngi kwa baki kam ke jam ke bangi tre ke long ke baseso ke long ke job lada pile kano ka business ngi kwa klampep bakata ka business lana ka kam khayi ka bangi le ka wanra jing mentoy ya ka jing em ka jungi bat ya ki ying ka sem ka jungi lada pitre kano ka jing tre ladai hakakam rablengkha ne hakano ka banta jong ka jing em ngi kwa bakato ka kam ka bangi tre ka wanra jing mentoy yangi bat yakiwei den matagadaw habangi tre da ka jing shirham habangi tre da ka jing minot habangi tre yakano ka kam ngi tre da ka jing ej kanai kichu ka bau Jisu u khot yang abade pi lengba ka gospel bamenta ka sngi ladangi tre ladangi le ne hakajing em bensim ka jungi ne hakajing em ka jungi kum kibreu ban pandap ban panbiang ya ka jing don kam jong kamet jong ka ying ka sam ka jungi ngi tre da ka jing ej bat da ka jing shirham bat da ka ta ka jing it telitelan yalade kana ke ju ka bau Jisu u khot wer yang abade pi Jisu mendakasngi uang lengba ke gospel yang abade pi ko hanmen ko para le shitom bandrung nak kherdop ka bakim ni haban le shitom kanu ka kam ka bangi tre ne ka bangi le ne ka bangi shem ka long shisha ka bakim na ka banta junga ba jungpi ka long shisha ka ba e na ka banta junga ba jungpi kam long ka basuk ngi tip sha ya kane dei na matagadaw ngi hab ban le shitom ngi haban tre shitom ngi haban tre da kata ka jing it tli telan yalade kumbanga ong ye pimen ni lada ngi kwa banyo ya kata ka jing suk beneng ha ka jing em balawe junga ba jung pi ngi haban tre shitom kat bang gadeng em ha kana ka prathai kai kata ka jing tre shitom ka ba manga ma pi ngi dai ban tre
kat bang gedang em hakan ke pertai ban yo ya kata kalawei jong ke jing suk benang da ke ba mangama pi ngin kan taj ya ke jing snu baro ki ba persya ya ka jing em bahak ki ba persya ya ka jing em barublei ki ba persya ya ka jing hikai ke bau jisu lahikai yangi kham tam ban kiar na ki jing bomban jong ka jing em junga ba jung pi ngi tibba haba manga ban ma pi ngi shanya ha kitiar ha ki kam ha ki jing subha jong kana perthai klempep ngi nomla ban yo ya kata ka jing em bom jukut namar ba ngi layaj ha klenti ke ba keluj ka klenti ke ba ai jing subha yangi kalenti ke ba pen pahu pahai yang abade pi kat ba ngadang em ha kana ke perthai den mata kadau jisu ong ba ngi hab ban shim ya kata kalenti ke bakim kalenti ke bajenjar kenang ba mangama pi ngin yo ya ka jing em ba pernai lane ka jing em jong ka jing suk ha kalawei ka jungi kanai gidai shibanta jong ka jing em jonga ba jung pi ka badai ka jing em kristan lane ka badai ka jing em barublei ka jungi kumka ta ka jing pan kre jungi na ka banta kalawei kabar pat kabau jisu kwa bangi ngin sim khia lada manga ma pingi kwa banyo ya ka jingsuk lane ka jingba ha kane prathai ka bamanta lane ha kane ka jing em ka jingi ka bangi em manta kasni nela shai ngi kumchu ngi haban ya ka taglanti ka bakem den matagrau ha gine kisngi ngi laban yo I kanu ka kam ka bangi simti ngi le ngi kwa banyo da ka jingsuk don shu ubriu lane ka briu haba kile kano ka kam kishim lane kile ya kana ka banta ka bau jisu ong le shutam bandrung daklanti ka bakim mano bakwa bantre shutam habang ipe jaki malangkas alang ka jungi mata ladai haka khayi ka pateng ladai haka no ka kam office ka bagi tray ne haka rap langka ka jonga ka jungpi mano ken bakwa banyaj ne banshim ya kana glanti ka bakim ka bau jisu ong ngim kwa banyo ki jing ngim kwa banyo ki jing jenjar ngim kwa ban pensitom yalade hanrei ngi kwa banyo da ka jing suk ngi kwa banyo da ka ba kluj klem tre shitom hanrei jisu u ong nga ba pi kato ka jing tre ka jung pi da ka ta ka jing suk la ne klem pensitom yalade na klem ai ka ta ka ba khanglat ya pi ban sha ki jing sha shitom klempep kan yalam ye pi sha ka jing jot klempep kan yalam ye pi sha ka jing ka jing denjar la shai la shisngi henry lada pitre shitom kat ba phidang im ha kana ka perthai ban yo ya ka spa ka phau ka jing pi ban yo ya ka ta ka jing ka jing kurkhu ban yo ka ta ka nam ka buram na ki we na ki prabru ka jing pi klempep ka wanra ka jing mentoy ya ka jing im jing pi menta ka sngi bat la shai ka sngi den mata kadau ko han men ko para ujisu pen kan mau yang abadi pi hakane kesngi lada pilong ubriu ne kabriu ki batre ha office trei shitam omde ban kwan lade lane omde ban chupet ngai kwa ngai yo ya kene ngai ban yo ya kene da ka basuk lada pi trei ha lengka lana da pi trei hayin kumutunga kumulok ngidai ban trei shitam dei ban ong ba ngadai ban yo ya kene dak basuk ngadai ban shim ya kene klem jingpen klem yo jingmat jing shutam yalade kane ka bau jisu u khot yang abadi phi ha kane kasngi den matagdau ko hanmen ko para ha kine ki arbanta jong ka jing em ka junga ka jung phi ka jing em kristan ka jing em barablei jingi bar ka jing em ka jungi ha kane parthei ngi dei ban ya ngi dei ban shim nakata kalenti ka bakim kabawan ra ka jing bha kabawan ra ka jing suk kabawan ra ka jing yangi la shai la chisngi to ken ha kana kasngi ngin duai ngin kerpat yo trai baun ai boringi on krishan yangi bangi la shisha ban tre shitam kamtame banjit ya kalanta kalenti ka bakem bangin yo ya kata ka jing ka jing kurku ki jing o en yoro yo Jesus Christ Amen. Tong ngin yang ngin pla la ka jong ka jing
ngangej Au play qua batan bor baro non tau ka peneng ka kanteu. Raja Sukres kun mamre chu utrai chungi ya bala pun namun sem Bakhuid ya bala khana kamare thesati Vasha la beno po Pontius Pilatus la sana pna yu la ya bala tep yu la ya shikbaya ha kasnge ke bala min pa biya ula kiu shabnang kusong shukman blake pa banan bor baro nang cha wan pat ban bishar ke be ke biya yang ngai how man sem Bakhuid ha ke balang Catholic Bakhuid ha ke jing salok Bakhuid ha ke jing ma ki pop ha ke jing mi pat ka do bad ha ke jing em bom chukut amen Laispa nyo punriu. Jimet ba jimen sim O Jesu Jesu trai Ngira me kopa Rajinayu Duai ko para bagai jeng kenya junga ba jong phi kan long ma pedang ho na khma do blai ku pa badan bor baro rai pedang jeng kenya le ti jong phi la ko ta jeng ra ba buram mar khate jong to pa ki khma jong me ngi kar par ko try sha ge jing truwa bangi wanra hak buram sem jong me baya kata kaba la pendep daga jing shakri jongi en pelong kham tam e na ka banta ka boram jong me daw Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi token to yala ki danot tong ina ngui try blay jongi da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngu yeme Kok pa Bakhuid tam leng ba ukun ba e jung me Jesus Christ kaktin jung me uba mela thau ya ki e ba ro yaw ba mela pha shangi kumunong pan em bad unong suspa ubalong uleng do daw man sim Bakhuid bad yaw balakha na ka the soti kat baw dang pandap ya kamon jung me ban pan yo ha me yaw pat Bakhuid ulap pyar ya la kikti bad ulasha Sha shitom knang ba un bathat no ya ki saite sai khum jong ga jing yap bad ba un pan pau ya ka bor jong ga jing mi pat te namar kata ringkat bad ki angal bad ki rukhoj baro ngi pan bana ya ka borom jong me kat ba da ka wei ka sur ngi ya ong Bakhuid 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 utrai baru play kipan Meneng bat percaya kiar wala Kajing ya rosana Osana sha trong tam You play osana Kajing ya royu tabawan Anam bada kerten putra
Hosana. Dasha Sham along Bakhuid Katrai Katame Jonga Jinkuid Baro. Namar Kata Ngikapad Ime Topan Kuid Pankantang Yakine Gijing Trua Jungi. Dag Bapa Yaman Sim Junge Kum Kamjer Halo Junki. Bakin Kalalong Yangi. Kamet Bat Kasnam Jongotrai Jungi Uji Sukris. Hakapor Baladi no Yu Badala Kamon Snobha. Ula Priang Yakajing Shashutom. Ula Shim Yukpu. Bad Kabaingu Yame. Ula Kadiai U Badalai Halag Sunran U Ong. Toshim Batabam Nakane Pibaro. Namar Kane Kalong Kamet Junga. Yakaba NIT Na Kabanta Jongpi. Ha kajukakam enda lalayabam ula shim yukukuri bad kabaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbam jukut yak ba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajumap ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajimaya Jong Kajinge. Katasin bagi mamyune ubu bagi dina kane kakuri ipen menaka jing yap jong me kotrai tak adu Namar kata ngi kibat penmenta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi trwa hame kotra yukpu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu adam namar balanyew yangi kibabet ban yang akmat jong me bad ban chakri yame da kibas ngoret ngi kerpat yame bangi kibayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long kiba lapani tali kawe daumen sim Bakhuid token mau kotra ya kabalang jong me Kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha kajing ej rengkat badu Francis ukpa Bakhuid jungi ul bad marwen u bishop jungi kakenhun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki henmen ki parashin rang bad kentai ki baliatia da kebekermen ya kajing mipat bad ya baro ki balaklat no ha kajing isnei jongme to priang ki sha kajing shai ka kmad jongme to isnei yang i baro ngikirpat yame Barengkat bat kamariate soti Bakhuid kakmi jonglei ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid ki blapen ngubhaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha gajing imbom jukut bat bengen yiro bat pendan borom yame daw kun jongme uji sukris Da'u lembat u bad ha'u kan long hame bleu kpa badan bor ha gijing long kawe jongmen sim Bakhuid baro kaboram bagajing yaro junam la junam amen kumbelah kum yang i daw nong penem bad kumbelah hikai ngi dakaktin blei ngi nod banong kokpa jungi ba hamleng kalong ka Bakhuid ka kerteng jongme Kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hag kendeu kumba habeneng ta yang mata ka jongam jungi kabahala kasngi patama bingi kerengkang jungi kumba ngiru ma bi kebeles new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pen shoy hanre depan lajangi na kabas new to pen lajangi ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spoon jongme to ai jing suk jing san ya kisngi jungi Kenang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin laj barabo na kapop bangin yo jing da na kajing jenjar baro kat ba ngi dangap kmelanti ya kajing kerman Bakhuid bad kajing wan pat jong nong penem jungi uji sukres
Nama Sume Kalong Kaima, Kajume, Wakakaro, Chilom. Kotrai Jesus Christ, me belong haki apostol, jong me, kajing suk ngayepi, kajing suk jungang ayapi. Wat pe yaki pop jungi, henro yaga jingai jong kabalang jong me, but ha kajing spoon jong me, to aya kaya kajing suk, but kajing atali kaway, kat kum kamon jong me, mame we basan shar, junam la junam, amen. Kajing suk utrai kadan barabor, rain kad bad pi, tong ini utrai kada kajing suk iwe ha iwe bad, kajing suk bad pi. Kukun lang rodu play, make it keep up pretend. Tus yagi. Kukun lang rodu play, make it keep up pretend. Tus ngao senayagi, kukun lang rodu play, make it keep up pretend. Tu ai jing suk yangi. Hakmi ukulang broad jong blay, hakmi ubakid na ikipop jong kapertay. Suk yang ikblas akhat, sya kene ka jong kawai jong ukun lang broad. Kokan rad kam song hok kamarung ako kayeng kacunga. Hanre syong taktin kaman senja kam sasya. Kami berkesenam kuraskan ribetkan diri, sya kajeng yang bom jukut. Amin. Chris.
Menang pan klan yangi, menang ai boring yangi, bangin la ban shem, le ban nyanya kata kalenti ke bakem, kebon ra kita ke jenge harga jem ke jenge, Jesu, nyati hak majme, nang kan tabaro ke jenge ke bangun luai hak kan ke mas mukun, nak banta kita berke kesuka ke jenge banta keski, ai bagi yo kita ke jenge ku.
Hakajung em jangki Jesus ki wadrak majume ki bapang ki basidam ki baying asem ke jungi ki lo ke jol ke jungi pakin yoshisha katakabor Hakajung em ke jungi Jesus ni yame Jesus ki shakuri yame Jesus ni ID la de hame nang pankline nang ai boring ko Jesus nang yalam nang plenty yang ko Jesus ulai sebut nang mencakan khidmat nang mencakan ekor ke bamalai ini nang ai boring nang pankline yang ko Jesus to ngenia duai to ai bagi sakramen jong me ko trai ngi kerpat kin pendap janai hangi yakat kabadon hapo jongki kenang ba ya ki bangile niam ha ki dak kishin nginyo ya ki jinglong basisha jongki daw kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi blai badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon bado men sem Bakhuid amen toli suk ej basakri utrai da ki jing em ba ba jong pi Israel ya lay arspa ndukua Kaburam hak pa berkuno mensim Bakhuid Balang bamanetong juta barabot nama amen Kodnu kuitam jong Jesus Kodnu betelem jong kamaria Enero yutra Jesus Christ nama